Ka jingpule na ka shithi jong u Jakob, ka lynnong ba 2, ka dkhot 14 haduh 24 bad 26. Ko para bangeit, kan myntoi aïu lada u briew u ong ba u don ka jingngeit, hynrei um don ki kam? Hato ka jingngeit ka lah ban pynim ïa u? Lada u para ne ka para ki lyngkhuid bad kim don ka jingbam kaba man ka sngi, bad phi pat phi ong ha ki, khublei kitbok kitrwiang, pynsyaid ïa lade, bam haban da kdang, hynrei phim ai katba donkam ka met jong ki, ka jingbha aïu kata? Kumjuh ka jingngeit, da lade, lada kam don ki kam, ka long kaba ïap. Kumne dei ban kren ha kum une u briew, phi ong ba phi don ka jingngeit, bad nga don ki kam. Nga pynsabut ha phi ba nga don ka jingngeit da kaba pyni ïa ki kam jong nga. Pynsabut ma phi mynta ba phi don ka jingngeit khlem da don ki kam. Phi ngeit ba don uwei U Blei, kata ka bha, hynrei ki ksuid ruh ki don kajuh ka jingngeit, pynban ki kyiuh. Phi kwah sabut, ko riewbieit riewthem, ba khlem ki kam, ka jingngeit kam sapa ei ei. Hato u kpa jong ngi u Abraham um shym la man hok da ki kam jong u, haba u la tyrwa jingkñia ïa la u khun u Isak halor ka duwan? Ha kane phi ïohi ba ka jingngeit ka la trei lem bad ki kam jong u, bad ïa ka jingngeit la pynjanai da ki kam. Phi ïohi ruh kumno la pyndep ïa ka jingthoh kaba ong, u Abraham u la ngeit ha U Blei, bad kata ka jingngeit ka la pynman hok ïa u. Bad balei la khot ïa u u lok jong U Blei? Mynta phi ïohi shai ba u briew u la man hok da ki kam jong u, ym tang da ka jingngeit. To tip skhem te ba ka jingngeit khlem ka kam ka long kaba ïap, kum ka met kaba khlem mynsiem. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel jong u Markus, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 6. U Jisu u la leit biang sha ka synagog, bad la don hangta uwei u briew uba dkoh ka kti. La don ruh hangta ki briew kiba la kwah ban kem daw ïa u Jisu. Kumta ki la thap ïa u na jan ban ïohi lada u pynkoit ïano ïano ha ka Sabbath. U Jisu u la ong ha uta u briew uba dkoh ka kti, ale shane shakhmat. Nangta u la kylli ki paidbah, ka aiñ jong ngi ka shah ban leh aïu ha ka Sabbath? Ban leh bha ne ban leh sniew? Ban pyllait ïa ka jingim u briew ne ban pynduh ïa ka? Ki pat ki la sngap la ka sngap. U Jisu u la bitar haba u la peit sawdong ïa ki, bad u la sngewsih artat ïa ka jingmutlop bad ka jingmatlah jong ki. Te u la phai sha uta u briew, to kner ïa la ka kti. Une u la kner, bad ka kti ka la koit. Kumta ki Pharisi ki la mih na ka synagog, bad ki la ïakynduh bad ki Herodian ban ïasylla kumno ban pynïap ïa u Jisu. Ka Gospel jong U Trai.